Sngabhayang Yunshim kajing rice tang na kanambar lai spa lai pisau. Kanambar lai spa lai pisau. Sembakoj kinan rengkat batpi baro. Kohan men ko para hau Jesus Christ bat ko hebarit baro. Menta ke step niangu yo blay try kan rat nak benta kijing nak benta kijing kerku ke ba lak sei ha kijing kajing iwei paiwei kam tame kijing don rengkat kijing bat ni ha kane ketayo. Baros tayo, adu bangis dang ya kena ketayo, adu kena ke step, kena kelemat, utrai, lari la sumarengi, ula perlai ni, nabun gijing ma, na gijing mansau, na gijing pang gijing sutam. Berkum juru, dah gijing ej, dah gijing kermen, bar gijing senya, kajungi, hagabor gijing token, ngenang IT susu yelade hau, kenang bamu, kumutaukan rajungi, unang riunang sumarengi. Unang panpau kabor gajugu hanga badapi iwei paiwei hakane katayo kabamanta nang bamanga mapi ngin laban pendap hok ya ka kamram ka bangide ban le khamtame bangilaban ij ban sakri yu hakur kom ka bakarpang lengba ka jingem ka babaha ka jungi lengba kikam ki bangile haman kasngi tekumta ko hanmen ko para ko samala ij ko habare baro to ken ngin penmab nautrai naga banta ki pop kisang naga banta ki laj kilet ki jungi baro kenang ba mangi wei pai wei ki balawan bensim banta ha kanai kamas ke bakhoj ngin long kita ki breu ki balakre bat ki breu ki babit banterwa ya kanai ke jingmaya ka bakrau tekumta sipor tongin kmi ila ke jong kemensim ngin pek kmi ila ke jong ke jingem
ngin penbab nauturai nak benta kine gijing duna brew gijungi da gijing kloy gijungi ban kelak bamot ban iem gijing iem kebat mai to menta ngin dem ngungan kli gijungi hakmadu jisu hakmadu belai kupa jungi ngin penbab no da kebangi aduai lang barakhoi nga pla hable badan bor baro pada pi kohanan kopara bangla le boshbun dagi jingkurkhat dagi tin dagi kam dagi jinglek let dagi jinglek palachunga dagi jinglek palachunga dagi jinglek palat bakrau chunga nama kata kerpai kamaria koi kabai sa kate soti ya kanya bakir koi pada pi kohanan kopara banduai benta chunga how try blejuni ublay badan bor baro unisne yengi badlama biki pop chungi unyala mengi sha ke chungem bom chukut amen Iduai nak benta I defender lamare badan menta hapadeng kajing pang kajing sutam
gejing syak somar hapo ICU ni duai bablay trakan rat undon rongkat batu un ketayu baun yo yang ya gejing koi gejing kia kam tam banyo mi no kam kloy na po ICU banyo gejing syak somar kaba kerpang ni duai ru nak benta gejing temu jengi iwai paiwai kam tam akan kesngi ni duai nak benta ka paris gejing da benta barok kilong kemi kilong kepa kisyukurim di masadan kajik hikaya bekerpang yiki ni dua bablay trakan rat ukur kurdo ya baro kilong yang gijungi kam tame ya kilong kemi kilong kepa po ka paris kajengi goblay meuba la kentup ya baro ki hukum jong ka an ba khoj jong me ha kajing it ya me bad yau para marjan to ai ba da ke bangi bat ya ki hukum jong me en pen poi yang i sha ka jing em bom jukut dau trai jing u Jesus Christ o kon jong me ubi mat basan sha rain card bat me ha ka jing long ka we jong men sim bo khut ublay junom la junom amen Kajing puli nak kitab Isaya kalau nang pesan-pesan kat kod riu tu kendai. Tu wad u try kat badang lawan sian ni u. Tu kod u kat ba udang don hajan. Tu riu tu kat yang ino yala kerukom im. Pad u riu bom hok yala kajing perkat. Tu wan pai no show try pandup isin ay u. Baca u blay syangi na baon samap kerhai. Na ba kajing perkat syanga kimde kajing perkat syang pi. Limni kelinti jong pi kilong kelinti jonga uong utrai. Namar kumba kibeneng kilong kam halor banya kakandau. Kum taru kelinti jonga kilong kiba kam halor banya kelinti jong pi. Pat kejeng berkat jonga kilong kiba kam halor banya kejeng berkat jong pi. Kakthien jong utrai. Nakasam shispa saupsan kadambar praspa hendriup sau. Kasam shispa saupsan kadambar praspa hendriup sau. Ingshim ke antifan ke paningkong. Nan kerku ker
Kajing pule baar, kajing pule nagasithi Paulus bukhoj sya ki Kristan ha Filipi. Ko para, yau Chris en sapendon burom ha kamet jonga. Lada kadai da kajing im, ne da kajing yap. Namare nga ban im kalong ukris, bad ban yap kalong kajing mentoy. Lada kadai da kajing im, ha kado kata kamut kajing tre basai so na kabenta jonga. Penban ya kanu nganjit ngam nang batai ngam nang shu banrai habdeng kini ar kajing tharai jonga kalong ban leng no bat ban don rengkat bat ukris namar kata kalong kaba khambha shibun hendrai bangandang sa ha kado kalong kaba kham don kam na kabenta jongpi Tang ba ai ba ka rukom im jong phi kan ya dai dur bat ka gospel ukris kaktin jong try Sengob hayang. Syarai batu duai menla kapor bapin long ki babit baniang hakmat ukon ubreu. Alleluia. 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 Utrai undon ringard bat fi. Ringkat bakhiu. Kajung pule nak gospel bakuit kakum u Matthews. Kaburong hame kutrai. Ha kata kapor u Jisu ula yatu yakane ka Farsi halaki sinran. Ka hima kabneng ka sirim ya utrai ka briso wine ubalami dangstep ferngap. Banwer nong tray ha ka briso wine jongu. Yenda ula yakut baki nongbela shidanar shisngi ula pa yaki shaka briso wine jongu ula mi biang kumghaka kenda kabalai bad ulai yahi yakibriu kiba yankai haju te ula ong haki firu ki leit tre haka briso wine Badngan siu yapi kadbadei hog kumda kila leit ulami biang kum haka kinda ka bahinriu badhaka kinda ka bakendai bad ulale kumju habala jan ka kinda ka bakatwei ulale biang bad ulashem yakiwei pat kibriu kiba Yayang hangta Bad ulawong haki Balay fi yapin lud Kai yakapor hangne baro shisngi Kila jawab Namar yam don banwer bella yangi Te ulawong haki Ki ma firu leitre haka briso wine Yandala janmit Utrai ka briso wine ulawong house sordar jungu Kikod yaki nong bela basiu bainong yaki. Steng na kiba lawer katu haduki benyong gong. Haba kito yaki bala wer bela tang kumhaka kinda bakatwei kilawan uwei pa uwei naki ulayo bainong shidanar. Kumda haba kito yaki bala wer nenkong kilawan. Kila terai ban yo kambun. Henry makiru kila yotang mar shidanar marwei enda kila priang yaka bainong kila kenium persha yautrai kiaong kine kibriu yaki belawer katu ki latre tangshi kenda penban pi la penyarengkat
yaki badgi kibara trei baros shisni bad kibala sha yaka shitka seyang henry ula phai tin au uwei naki kolog ngam shem le klob yapi hatopim shem la yakut bagana ka benda shi dinar te toshim yaka badai ga jongpi baki leid no nga rai ban ya ai ya une ubakatu kumba nga ai api hato ngam don hak hok ban le katba ngan mon ya kataka badai ka jonga nefi bishni yaka jingaluid bin sim jonga kumda ki bakatut kin long nen kong batki banyagong kin long katu ka gospel jongu try Kohen men ko para ko samla beik bad ko have baret baro how Jesus Christ haga gospel ke bamanta kasngi ke bagidang syok sngo mentan kai hanga badiepi kamat pusan spang kahok bad kajing sbun kajing lebha kajung utrai yala ki breu yala ki nongtre ki jungu tehakane kasngi haba ujisu hidalade ukhod weringai pi ban posan halor kane kapang token kendiat ngin pej ban ngin posan kanot rai u le hok ha kajung em kajung nga kajung pi hadu kanot rai u le sbun u le bha nag banta jungi ki khun gi jungu de mata kadang ko aban bu akhmat jung pi kane kajung kele hato shisha ma pi ki bios ngeu ya kana kasur ka jong turai ha kana ka step pilayo man na em ya ka hok ka bau turai la le ha ka jong ka jong pi pe na do bas dang ka jong em jong pi kumo breu kum ga breu kum ka long kmi kumo long kpa kumo samla kumo khana ne khana red ne kum khana school pilayo man na em pilayo i na em ka jong le hok ka jong turai ha ka jong em ka jong pi yo le se habang ibu kum kane ka jingkeli hakmat jungi yola se ni ong ba habang ape yala ka jong ka jing em ngam yo i ngam yo mat ka jing le bha ka jong trai kane ka dei ka jing duna ka jing a ka jong pi ngi ngim pe ya kata ka jing sbon lane kata ka jing le bha ka jong trai ha ka jing em ka jungi ngi ngim nyau ya kita ki kam ki ba bha ki ba la le ha ka jing em ka jong a ka jong pi bon sen ngi khabrep ke khmat jungi ya kito ki kam ki babha ya kito ki kam ki baphala ki ba utrai la le hanrei ngi kloi ban yo i ban ngi kloi ban nyeu ban snau ban tep tang kito ki ba ngi yo mat kham ta me gi jing snau si gi jing snau diao balai ngi yo mat kito gi jing snau si gi jing snau diao balai ngi yo mat kito gi jing gi jing jinjar gi jing em ngi ngimpe jala ka jong ka jing le ngi ngimpe jala ka jong ka jing tuna hanrei ngi keno yaw trai hanrei ngi ong ba de trai balai shisha mele kat kine ha ka jing em ka junga balai shisha me a ya kana ka jing pang ka jing stam balai shisha me sha ya kine ka jing ka jing jinjar ka jing sosat kalanot ka shipa ha ka jing em ka jungi kanai ka dai ka ba mangi ngi ki breu ngi le shisha ngim da nyau ngim da pej nangim dala ban yo i ya kata ka jing baha ka jing subon ka jong trai ha ka jing em ka junga ka jong pi ha ka gospel ba mata ka sngi yo sngew ba u jisu u ayangi ka ne ka jing thu khana ne ka farsi chopang u trai jong ka bris owan u ba khot ya ki nong trai ha ka kanta ka ba pher u la pha ya ki nong trai jing u dang step u la kular ya ka dor si denar si sngi habau lech pej biang ya ginong tre gi jungu ha si teng sngi u yo i biang ya ki breu ki badang yeng ha yeu ni ha surok u yo i bakim dan kam uturnai udap da jing sbun uturnai udap da jing sngew diaw na ga banta jungki na mar omdon
ba ai jing tre yaki u khot yaki ong wan tre ha ga bris awan junga ban ngangan siu yapi ka bai nong shisngi wala da man ta la no pai sngi ka jo sa shisin wala pe biang yaki nong tre ki jo ha ka por chan mit yo i bdang don ki breu ki bom pat yo jing tre ki dang su yang asurok om dan ba khot yaki om dan ba wer om dan ma jing tre yaki utrai badap da gajing sebun utrai badap da gajing isnei uperkan nak banta ka bha ka miet nak banta gajing don kam gajung ki de nama ta gadau u kho de ki wan tre ha gabris awan junga ngangan seu yepi ka bai nong sngi gajing sebun gajung utrai gajing perkat gajung utrai nak banta gajing bha gajunga gajung pi nak banta gajing mentoi gajunga gajung pi kanai kadai gajing bha gajung utrai kanai kadai gajing sebun gajung utrai jungi Hanrai mangipat ngimpat tiau ko hanmen ko para ban yo i ne ban yo sneu ya kane kajing sebun ya kane kajing bha ya kane kajing perkat kajing utrai na benta jungi iwe paiwe kumbong mene ngingim yo i ya kane kajing bha kajing u hanrai ngi yo i tang ya kita ki e ki ba ngiduna om dai butrai ba ya kane kajing duna ha kajing im kajunga kajing pian rai dei mangihi Hanrai ngipat ngi keno ya utrai. Ban ngui hadin baladep jing trei hagapor ban ai Bible la ne bai trei ya ki tong inong trei utrai ukhat kaju ya ki bakhadu ai kaju gador ya ki bawan trei ha ki steng sngi ai kaju gador nama berkumjuru ya ki to ki bawan trei dang step ai kaju gador. Balai ai kaju gador balai ai namar ba ulakulare ki ban ai kanong trei ke basisngi kanong trei ke basisngi nado bas dang trei kito ba trei dang step ukular kanong trei ke basisngi kito ba trei stengsngi ukular kanong trei basisngi bat ke ba trei ha ke pol jan medru ukulare ki ban ai kanong trei ke basisngi ule hak yang aba dia pi utrai judon jingle seliang nak banta junga bajung pi ladang ilong ki baduk ladang ilong ke berispa ladang ilong ki babit ki babiang ladang ilong hakano kano kurukom hakano kano ke banta jung ka jing im ka junga ka jung pi ne ka jing long ka junga ka jung pi utrai ulai hak jule siliang ju pet siliang hangi ki khon ki jungu ule ya ke ei ke ba ulakular utrai ulakular yang abade pi ule ya kata kekular badu pendam hok ya kata kekular keba ulak lei hanrai ngipat ngilong kum kito kibreu kiba tredang step ulakular yang ngi barok hoj hakaju korkom hanrai ngipat ngim sim hun ya kata kajing sebun kajong utrai ngitip baku mangyomo kat bangidang dan ngidang kuang ngidang kwan kanai kadai kajing long kajungi ki breu ha kane ka perthai kham tame ha ka juk kajungi ladang idai hana kano ka jaj ben riu ladang idai na kano ka niam ne kari ne ka jela ne ka banta jong kane ka perthai ngilong kaju ngim sem hun ya ka ei ka bangi layo ya ka ei ka bau trai ula ai na ka banta ka junga ka jungpi kanai kadai kajing long kajunga kajung pi utrai khot kan yang abade pi ko hanmen ko para bangin kela ya kane kajing long kajungi bangin yo ina kong na sabe ya kajing sebun bangin yo ina kong na sabe ya kajing bha kajung u bangin ong ba ka e ka bangadon ha kajing im kajunga de kajing sebun kajung utrai de kajing bha kajung utrai ladalong ka bas ka bakmen ladang adon ke jingsuk, ladang adon ke sipa, kadai ke jing ai ke jung turai. Ngide bandon kane ke jing kloy ban pediang ban yo i, ke e ke bau turai ule nak benta junga, kadai ke babha. Ladang adon ha ke jing snusi ke jing snyo diau, deu turai yo le se dei si benta dei ke jing le ke junga. Kadai ke jing le ke junga. Di mata kedau ngim dei ban ong ba, ngim dei ban keno yo turai, ngim dei ban yo i bau turai ule bom hok ne ule siliang nak benta junga. Bad hakaju gopor ujisu khot yang abade pi ko hanmen ko para bangim dei bandon kane ka jing bisni kumba kine ki breu ki bawan tre nang dang step ki don ka jing bisni ya ki to ki wei ki ba
wan trai siteng sngi bat ki bon trai habalakut ke sngi bat dei tangka bajing bisni jungki ya kito ki paranong trai ke jungki hai hanre ki don kata ka jing pi hun naga banta utrai kim sem kan mau ya ke ka ba kilai kular badu ngim dei balong kum kene ki breu kumju utrai khot yangi bangin don kata ka jing pediang ya ke ke ba ngiyo ya ke ba ngi don ha ke jing em ka junga ka jungpi kan ke dei ke jing hikai ke ban kong trai u khot lang ba ka gospel ke ba manta ka sngi bat kum juru ngiyo i ba hakasam ke ba arpusan de khot kesam arpusan de khot ke basau ban ngi ruai man ka pori ka to ke jing ruai mo ke jing ruai ke bangi ruai ya kalanti jung me to kedau bato hikai ya gajing sisa jung me kan petin yang aku try kasam ga arpusan bangi sat jurai bangi sat puleman kapor utrai open i ya kalanti ka jung u yang badia pi u hikai yang badia pi bangin ya hakalanti ka ba ulak kedau ulapan i ulak kedau yang badia pi kalanti u hikai yang ai piru baniat ya hakane kalanti hanrai kan mau mangi ki berupat ngidon la ka jong kalanti ngidon la ka jong kalanti banyai ngidon la ka jong kalanti ban pediang ngidon la ka jong kalanti ban sngotu ne ban le kanai kadai ka ba ngilap naka kejimpulai ke banengkong kabaong na kajing pulek banengkong ba kajing kalanti kajing utrai kapher na kalanti ya jungau breu kajing mur kajing perkhar kajing utrai kapher na kajing mur kajing perkhar jungau breu kane kadai ke basisha ka bangiyo sngau na kajing pulek ke banengkong ban ngilabro sisha ban ngilabro sisha komno kajing perkhar kajing utrai komno kalanti ka bautrai ule na ka banta junga jungpi kaya per bak lebak na kalanti jungi ki breu na kalanti jungi ki breu habau trau yo i bayanga mangi ki breu jung o ngi la phet junga yu nado basdang ka history jongi ki breu ha ka kitab Genesis u yo i ya ka jingi aj bakla jungi namaro la khod ngi ula pen i ngi kalanti utrai u ai ke jing sneng utrai u ai ke jing sneng da ka ba penslei ya ka perthai borok kawai kanai kadai kalanti ka jung utrai ka jung hikai ka jung u ka jung a ka jung pi ka jung pen i ka jung u ka jung u yang abade pi bangin dei ban yai no kalanti ka baba ha bangi la yai laj na kalanti ka jung u ha baula hikai ha baula pen i yang i kalanti kumang iong ha kasam ngi la yai bakla na ka to kalanti ngi la tam sneng ya ka jung hikai ka jung u ngim nyau kori kata kajing pen i kajing kedau kajing u yang i kelenti hanrai uhikai yang i haba uyo i bangi aj bakla ban ngi iru kajing per jong kajing mut kajing utrai kajing perkhat kajing utrai na kata kajing mut kajing perkhat jongi bat kelenti kajing utrai kabangilap ha ke kitab Genesis kalau nong kebar poar dokot iwei bat ar kumno u blei u khot badu wer ya u Abraham ban terwaknya ya lau jong ukun kadang kajingnya per kajing perkhat jonga u breu bat kajing perkhat ka jong utrai ngiyo iru kajing per ha kalanti ka jong utrai bat ha kalanti jongi ki breu kajing mut ka jong utrai kajing perkhat ka jong utrai bat kajing perkhat jongi ki breu kamtame ha bau khot yo Moses u bomlong u breu babiang bomlong u breu bastab bomdang bam kren u bathlon ban kren hanrai u jit yu banlong uta unong ya saj banlong uta ulenti na ka banta ki paj Israel ban yalam sa ka hima ka jong blai udon la ka jong kalanti om dei kalanti ka bamanga mapingi perkhat om dei kalanti mamanga ngikwa barkum juru ladang ngidang yo isibun kalanti ki bautrai u khot ban perkhat ya kalanti kajing ya per kalanti kajung u bat kajungi ngipan ngidon kata kajing isi kajing le persai kinong sun han reu trai padu khod yang bangin i bangin duai na ka banta kinong sun kajungi
Barkum juru utrai habau yo I kata kajing tuna kajungi ula aban penlaj im yang abadi pina kapop hakiwe pat girkom Henry udon la kajong kalenti ban paya lau kon bamarwe sa kepertai ban sya asutam bat ban yap na kebenta junga bat jungpi kohan men ko para habangi pusan sepang kalenti ke bauturai ukhot yang abadi pi ban yaj bat kata kajing ya per kalenti kajunga kajung pi na kalenti ke bau lakhot bat kata kajing per jong kajing mud kajing perkhat kajing nga bat kajing pi na kajing utrai ka khot ka were yang aya pi ken ba mangi ngindon kata kajing kala ha kane kasngi ha kane kajing im kajungi bangim dei ban abla syai bangi dei bas nuthu bau jisu udei sisa kalenti bau dei sisa kata kajing sisa na kabanta kajing im kristan kajunga kajing pi Om don lenti om don sing sisa su ha kane ka prathai ne ka bangila ban lap neng yo ban mat ha ka jing em ka junga ka jung pi laj no kalenti ka bau jisu ulahi kai kalenti jong ka jing em kristan kadai kata kalenti bat ka jing sisa ka bau trai ulai yang ai pi ladangi kwa ban yo ya ka jing em bom cukut ngidei ban ya kane kalenti ka bau trai ulai ban ngide ban perkat ngide banan kata kajing mod kom kata kajing mod ke bau trai ula ayang ayapi ha bau trai ukren yang abadi piman kas ngide ken ban pediang ya kata kajing kren kajing u kajing mod kajing perkat kajing im kajing nga kajing pi iwei paiwei kadai ban ya kom kane kal kajing hikai kajing u kat kom kane kajing perkat kajing u kat kom kane katin ke ba ula kren hanga badapi lada sisa ni pediang ya kane kalenti kajing u lada sisa mangamapi ngi peniadei kajing mod kajungi kajing im kajungi bat kane kajing mod kajing perkhar kajung trai ngin sayo kajing kajing kerku ngin sayo ya kata kajing suk beneng ke bamanga mapi ngi ap kmelenti om dei tang kajing suk beneng hadin jong kane kajing im breu kajungi na kane ke pertaihan rei ha kane ke pertai bamantaru ngin sayo kita kajing kajing kerku balai ngi syam jing balai ngi syam jinjar balai ngi yomat baro kine kejing susi kejing ngau diau ha kejing em kejing nga kejing pi namar ba manga mapi ngim ya kato kalenti ka botrai ula ai yang abadi pi ban namar bangingi dan kata kejing bomlaban pediang ya kejing mud ya kata kejing perkat kejing utrai namar ngi ong ba kejing mud kejing perkat kejing ka per na kata kejing mud kejing perkat kejing utrai hanrai ko hanmen ko para hagane gesngi ujisu khot were ngai bangi dei baniat ya kato kalenti keba utrai ula ai ya keba utrai ula kedau ya ke keba utrai ula hikai yang abade pi barkum juru bangin pediang kai nadu kadanur ka junga ka jungpi ya kani ka tin keba utrai ula kren ya kani ka jingmut ka jing perkat ya kani kabasisya kaba utrai ulai hanga badepi kohan men ko para ngide ban penkan mau yala de man kapor ya kane kasam kabangi sajurai man kapor kasam kabangi duai man kapor ya kalanti jungmi kotrai to kedeu bato hikai pedin lenti yang ya bangan yat ya kane kalanti kabamala kedeu yang kohan men ko para tang lada manga mapi ngiyaj hakane kalenti kabotrai ulah kedau ulah hikai bat habangi ya pandai jengmut rengkat kajengmut kajeng perkat kajeng kajeng pi kajeng im kajeng kajeng pi bat kajengmut kajeng perkat kajeng trai ngin sayo ki bangi don kam ha kajeng im kajengi ani ro ya Jesus Christ Shim kanambar lai spa ndripuai Nong thao cấp linh bát ca
Nakabantau ko pa ko jungi ubishab jungi kiling do bat kikatikes bakin dub ai tilut yala de hakaba khot chaka hima ublai daga katien bat kun nuksai ki briu balak pen khamti haka jing sumar shongki ngi karpat eme ko trai Nakbanta kani garmpai Kristan jungi pakat kum kajing sneng Paulus bangindup kiar na hakajing im jungi baro kata kaba percaya ke gospel Kris ngi karpat eme ko trai Nakbanta iwai pa iwai nangi bada kaba sengau bangi melong ki babit ban trai haga bris owan jong trai ngindup yale ban long ki ba yaine ngi karpat eme ko trai Nang tadi tu kita sijing sistem bat sijat bat ngindup diang ya kacing hakuk jeng kod ukris pendung hakima ikerpar eme ketrai nang tak tu gibru bara pakendup hikai kacing sepun uklai penino pansakri aku soi pansakri tangi ukris ikerpar eme ketrai Baper ki ba penjod ki bayalame ki jungai na ka jingdon ka jung trai ha ka jing em ngi karpa dia me ko trai ngi duwai na ka banta jungi wei pai wei ki basimenta ha ka ne kamas ka bakhoj bau trai an kurkhu kurdo yangi undon rengkar ban ngi kham tame un ai yangi ka jingdon kam ka jungi ba man la sngi un panurlong ya kita ka jing kwa ka jing trang ka jing ang not jungi wei pai wei ngi karpa dia me ko trai jar jar ha kadanot ke jungpi ya kemensim ke jungpi nang terwa nang IT yala de hau trai kham tam e ka jingkwa ka jing thrang ka jing angnot ka jing dan kam jungpi wei pai wei trai badan menta halor keduan usngap baruap ya kita kekerpat kekerpon ke jungpi ablay try kan rat kine ke jing terwa ki bangi lawan ra khmat jungme ha kana ke step tos ngap to penurlong yakine baro ko trai ha ke jing em ke jungi ladaki longkat kum kamon ke jume ngi pan yakine daw kris utrai jungi amen Inshim kanambar lai spa nyop kendai kanambar lai spa nyop kendai
Tuduai ko para baga jing kenya jenga bat jong pi kan long bapadiang hun akma do bleu kpa badan bor baro. To padiang da ka jing sbon kotorai ngi kerpat ya ka jing terwa jong kine kipai jong me ba ya kata ka bang kipla da ka jing ngej barublei kinyo ya haki sakramen bakan jabaneng da kris utrai jongi amen. Utrai dan rengkat bat pi to kan ci wela ki danut to ngineng utrai blei jongi da shisha ka long basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing panem yangi haman la kapor bat ka jaka banaingu yami ko kan rat ko pa bukhut ko blei badan bor bat bom jikut leng bau trai jingi Jesus Christ ubana mar ka jingi snei ya ka jinglong ba pop ki breu ulapan red yala de ba en kha ya u na ka thai soti da ki jing sha sutom halor ga dikna ulapan la yangi na ki jing ya bom jikut bada ka ba mi pat na ki bayap ula ai hangi ya ka jing em bom jikut bad namar kata rengkat bat ki angel bat ki ar ka angel ki khats em bat ki hima bad baro ki paj belen bat ki bor chong ka beneng ngi ruai ke jing ruai ya ro ya me bat ngi pan bana klem sange bakut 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 utrai muslim don boru play ipan neng bat pertegi arwana kajing ya rohosana hosana shatrongka you play hosana kajing ya roh you tabawa hanam bat hakerteng utrai neng bat pertegi arwana kajing ya rohosana hosana shatrongka you play hosana. da shisha melong bukhot ko trai ka thme jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpat ya me to pan khoj pan kentang ya kine ki jing trwa jongi da ka pha ya masim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor bladino yu badala ka man sngaw bha ula padiang ya ke jing sha sutom ula shim yok pu badak baingu yame ula kedia yu badul ai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pi baro namar kane kalong kamet junga ya kebanaiti na kebanta chong pi ha kaju korkom enda lalaya bam ula shim yokukuri badak baingu biang yame ulai halagi senran uo to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ya kebaen penme na kebanta jong pi bana kebanta kibabun na kebanta kajing map kipop oleh ya kene ban kan mau diana
Kajumaya jong kajunge. Namar kata ngig bapen menca ya ke dunia bagai jini padu ngi terwa hame kotrayu ku jong ke jengem bad ya kuri jong ke jeng penem ngi daing wadem namar melenyau yangi babit ban yang kemajun ne bad ban sakri yame da ke bas nyoret ngi kerpat yame bangi ke bayo banka hakamet bad kas namuk res ngilong kiba lapan ya teli kawai daw men sem bakod. Token mau ke try ya ke belang jomne kamala fiang hasla ke perte to pension ya ke haka juni tinggal betu Francis upa bakoi jami Google but mawe ru bishop jami baro kilingo token maulam ru ya ki himman ki para shenrang bad kindai ki bala yot ya da ka bakrman ya ka jmi pat badiya baro ki bala klad no haka jingis ne jongme top yang yakisha ka jingshak majong me to isne yangi baro ngi kripa dia me baringa dudka maria tesoti bakoit kakmi jongoblei u joseph bakoit ku korin jongka ki apostol bakoit baro kiring koit ki bala peng snge ba yame pateng la pateng ngin long ki babit ban yo bindalem aka jingim bam jukut badbangin yaro bat pandom berom yame dau kunjang me u Jesus Christ. Dau lembadu badau kan long ame blek pa badan bo age jing long ko we jong men sem ba khut baro ka borom bar ge jing ro chu nom la chu nom. Kumlah hukum yang ngi daw nong penem bat kumlah hikai ngi reketin blai ngi nod banong kok pa jingi ba apneng kelong pokoj kerteng jume penwan kaima jume kelong kamon jume aku kendau ba apneng toai ni meca ke sukam ji ke bahala ke sni batama bengi kerengkang ji kumbang rogi ma bi plus ni Saga jing pensoi, Henry te penlajangi na kebas new. To penlajangi ngi kerpat ko try na jing snew baro, ha jing spon jung me, to a jing suk jing sanya kis ngi jungi, knang ba, da jing rap ke jing isne jung me, ngin laj barabor na kapop, bad ngin yo jing yada na jing jenjar baro. Kat ba, ngi dengap kmelanti ya jing kerman bakoj, bad jing wan pat jong nong penem jungi. O Jesus Christ. Nama kecuri long naina, kecuri kabor kaburam, sham la chilom. Kotrai Jesus Christ me belong hagi apostol jong me, kajing suk ngai api, kajing suk jengang ngai api. Wat pe ye ki pop jongi, Henry ya kajing jong kabalang jong me, pada kajing sebun jong me. Ta ya ka ya kajing suk bad kajing teli kawai, kat kum kamon jong me, mame ubi merbasan syar junam la junam amen kajing sukutrai kedan barabor rengkat batpi dong ini terwai kada kajing suk iwe ha iwe pat
hak mi kun long brod jong blay hak mi bukit no ki pop jong ga parthei sukito ya ki balakot sha ka jung khawai jong kun long brod ko kan rat ngam shong hok ba man rung po ka yeng junga an roi shong kan tin ka man sim junga kan sakia hi Shim na kanambar ar spotlight. Kanambar ar spotlight. Spa, Pop, John.
Nishim kanambar arspa arpa kanambar arspa arpa la ai ha ke jing em ke jingi kham tam e ha ke ne klemat ke jing wan rung ke jung jisu dala ke jong kamet pat kasnam ke jungu ha ke danot ke jingi ha ke men sem ke jingi ha ke jing mot ke jing prakhat ha ke jing leng do ha ke jing long snam ke jingi ni it la de hau jisu namar ni tip klem u jisu ha ke jing em ke jingi ni long ki batling ni long ki basuda ni mlak ban lai e klem ma u namar ni dei tang kitnat ki jung u mo ding ba en mata gadau ha kana klemat ke bakarpang nang IT yala de hau jisu ko hanmen ko para ko samla be ko have baret inang do wairu kumju na benta
kabalang kejungi setelah kepertai kinong tray balang barakhat giduway nak benta kibapang kibasyutam nak benta kibaduk kibakerdo nak benta kibasyam syipa kibasyam lanat nak benta gitu kipat kristan kibajengai noblay ngiduway kerpang hagan kesngi nak benta ki syukurim jong kaparish mau kelam jungi bablay traken rat un kurku kerdoi ki un ktae ke bansim ke jung ki baro kito ki bansim bentaha kene ka seminar ke basisngi bakerpang nak benta jungki kin yo jing mentoi maka ingka sem ke jungki kadan ka jing kela bakin yo kita ke jing ke jing kurku now jisu dong ini aduai ya kita kiba melapan klain da ki sakramen jong me kotrai tos ngeu baha ban kentiu da gajing yarap ba klemput jong me khnang ba ngin yo ya ki so jong gajing suspa ha gijing maya bar kumju ha kerkom em jongi dau kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi ubelai badan borbaro un kerku yipi ukpa badakun Badomen sem bakod. Amen. Tolek suk ij basyukriyo try dakajing em babha jong pi. In shim gajing rapin kut na kanambar san spa arpo. Kanambar san spa arpo. In waitang outkot. Kaburam hok babro kun beram sem bukut. Amen. Kudenor bukut tamu Jesu. Umaria kukmi jong gajing sengolam. Thank babro kun beram sem bukut. Amen. Ani roh Jesu Christ. Amen.